Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka BDW International School Shillong, Day Boarding and Day Care. Admissions open. Ryngkat bad ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Ka Khasi Jaintia Bus Association, ha ka 12 tarik u Nailur 2020, ka la pynpaw ïa ka jingsngewkhia bad ka jingpyrshah kaba jur ïa ka jingthmu jong ki bor pynïaid ka Shillong Municipal Board ban shna dukan ne shna ïa kano kano ka jingshna ha khmat jong ka jaka pynïeng kali jong ka Shillong Municipal Board parking lot cum shopping complex kaba don ha Ïew Mawlong. Ha kane ka jaka pynïeng kali jong ka Shillong Municipal Board, ki kali kum ki bus, ki taxi kamai, kiba wan na ki thaiñ nongkyndong, ki ju pynïeng ïa ki kali ha kane ka jaka, hadien ba la wan kit ïa ki paidbah nongshong kali kiba wan beh ïa ki kam ki jam sha sor Shillong. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u President jong ka Khasi Jaintia Bus Association u la ong ba na ka liang jong ka seng ki nongñiah bus bad tourist ki pynpaw ïa ka jingpyrshah ïa kane ka jingtei, namar ba ka jaka ïeng kali ha kane ka parking lot ka long kaba khim bad kan sa shem jingeh ban rung bad ban pynphai ruh wat ïa ka kali. U la ong ruh ba lada ka office municipal kam pynsangeh ïa kane ka jingtei, bad na ka liang jong ka seng ruh kan sa leit ïakynduh ban pynsngew sha u Myntri Rangbah ka jylla ba un tuklar lem halor kane ka jingeh jong ki nongñiah kali. Ha kajuh ka por ka seng ka la dawa ruh ïa ka office jong ka municipal ba ka dei ban pynkhuid ïa kane ka jaka pynïeng kali, ban maramot pynbha ïa ki tube light bad ïa ki paip um. Bad ka seng ka la ong ruh ba lada ka office jong ka municipal kam sngap ïa kane ka jingkyrpad, ka seng kan sa shimti ban pynkhuid hi bad yn khate pat ïa ka pisa na kaba ai ïa ka bai pynïeng kali ha kane ka parking lot. Shuwa ki la dep tep ïa kane, ki la dep pyndam te mynshuwa ba ki. Jingïakynduh jong ngi ïa ki ban pynsngew ha ki lad pathai khubor haba dei ka jingeh ka jong ngi kum ki driver lane kum ki agent. Kaba la ka snem ngi la ïeng hangne, ka long ba ngi la ïeng hangne kata snem, ngi dang wat katne ka jingtei ka liang sorkar kaba la tei, ngi la sngewtynnat, ngi la sngewburom ïa liang ka government lane ka municipal kaba la ïoh ïa ki building katne. Ba lait na slap lyer. Hynrei mynta ba ngi i kato ka jingtei kaba ha khmat. Kato ka dei ka jaka phai, ka jaka leit jong ngi ki bus. Ka jaka ba lada kin tei kato ka jingtei hangto ha khmat, ka la pynwit ïa ngi ki bus. Kumno ngin phai, kumno ngin thep hapoh parking. Mar tang kawei ka entry point. Hynrei mynta la pynkhapngiah entry point, sa ei pat ngin phai, ngin leit, ngin rung. Mynta ka lockdown pat ngi i ba duna kali. Hynrei ha por lait lockdown, ha por mynshuwa ngi wat ki bus ha surok, surok ngi dang ïeng. Haduh surok ngi dang ïeng ngi. Teng la wan beit traffic ruh ngi dang ïeng beit ha surok. Ngi dang ïa sngap beit haduh ba ngin da ïoh rung ne poh. Hynrei mynta pat ka don kane ka jingshna be-aiñ hangto kaba ktah ïa ngi ki driver, ïa ka jingeh jong ngi ki driver kiba kamai ïa ka pdeng jai, kiba duk ba suk, bad ïa ngi ki nongbylla sngi, ki driver ba shakri paidbah. La ki tei hangto pat, sa ei ngin rung hapoh parking ha por ba bun kali. To ïa mynta lockdown ka duna kali ka biang. Hynrei ha ki por kaba lait lockdown, tang ngi ki bus hangne kam ngiam. Te daw ngi hap phah ïeng haduh hangto ha Batsyim hangto ngi hap ïakren. Nangta na ka jaka jingpyntan ruh ngi la phah ïeng ki bus. Nangta Kirikhana ruh ngi hap ïa phah ki bus boy, ki wan lir, ki bus, ki boy. Ki bus ba wan na poh Ri Bhoi kin ïeng poh Kirikhana. Bus Jowai ki bat ïeng noh hangto ha Neng, katba lah kin wan rung ne, katba ngiam ei. Hynrei mynta ngi la, hadien ba la dep ïohi ïa ka jingtei, ngi la leit pynsngew ha la liang ka jong ngi ka bus, Khasi Jaintia Bus Association, ngi la pynsngew hapoh municipal. Ngi la pynsngew ha ïingthoh, ha ki snem la dep ki ong to ngi la pynsangeh. Hynrei mynta ngi ïohi biang ïa kane ka jingtei kaba la tei biang. Ngim tip mano ba dei peit, mano ba phah pynphah tei, ngim tip, hynrei ngi dawa biang mynta. Sangeh biang. Pynsangeh na mardor biang ïa kane ka jingtei kaba ktah ïa ngi ki driver lane ki trai kali, ki buh buh kali ban shakri paidbah. Ïa kane ka jingtei haduh mynta ngim pat tip. Hynrei ngi shu tip tang ïa kaei kaba ngi la dep ïakren bad ki engineer ïa ka municipal board, ki ong shuwa sangeh noh. Te la ïeng u engineer u la ïakren phone, u ong ba ngi la dep pynsangeh. Hynrei balei ki tei biang? Te ngi pat ngi ong ka jingïakren bad phi ka shu kut tang jingïakren ba ngi la pynsangeh, ka kam pat ka ïaid beit. Hynrei ngi pat la liang jong ngi ki driver baroh kiba don hangne hapoh, kiba pyndonkam ïa ka parking, ka ri ka sim jong ngi kiba la leit pyndonkam ba kata snem kiba im ja nangne, ngi la long nongdur, ngi hap poi haduh Wajrong bad ngi hap kiew haduh ha ka Nongthymmai Bistar, ngi hap leit ïakynduh ïa ka jingeh, ngi hap pynsngew. Te nangta wat haba sa ban hap pynpra hi, ngi hap pynpra. Ïa kane ka shong sa ngi, ngi hap khot meeting biang, ngi hap ïa shong meeting biang jong baroh ki driver, jong baroh ki kali kiba ngi la im ja nangne bad ka sur jong paidbah, nangta hi ngin sa shim ïa ka rai. Ïa mynta ngi pat lah ban ong lano, hynrei lada ka jingtei kaba lang trei shi trei nangne shakhmat, ngi ruh ngi hap ïaleh shitom ban pynsangeh. Ngi ka bun ka jingeh kaba hangne hapoh parking kaba ngi la dawa man ka por. Namar ym dei ba ngi shu ïa ïeng ei ngi shu la ka pisa. Te ngi shu la pisa, te ngi dawa la ïa ka office ka municipal, Shillong Municipal Board, ba ki shu ba ban pynbiang ki pipe ki light. Namar hangne kam don ka jingshngaiñ. Hangne ka ktem jong ki khar motor, hangne ka ktem jong ki riew dakaid kiba mih hangne, kam shngaiñ ki khynnah kynthei kiba leit sha Laimer, local taxi Laimer, kiba leit sha Mawkyrwat, kiba leit sha Mawkyrwat, nangne ka ktem jong ka bus tang la dum. Ym don light shuh. Te kata ki pipe ki nala la slap lei ka jingshlei um hangne. Te ki nala ki pipe phi kim don shuh. Te ka jingtah ïa ngi paidbah naduh mynno ngi la pynsngew pynkren na liang ka government, hynrei haduh mynta dang sah man man. Te lada ka liang ka government kam lah, ngi la liang ka seng ngin lah, ngin repair la jong ruh ngin lah, ban repair noh la jong, ba ngin pynbiang noh la jong. Kum ka seng jong kali, ba ngin shna la jong, pynbiang la jong, ban pynkhuid. Ba ngi kwah ban long kiba khuid, ban long ka Shillong mo. Ngi don ka hok ngin ïoh ka jingkhlaiñ ba khuid. Ngin ïoh khlaiñ kaba khuid, bad ngi ruh ngi sngewtynnat ka jingkhuid suba. Te mynta ka jingsma jaboh hangne, ba la shyrkhei hapoh parking. Ngi leit shu tan da kane, shaei ki ïoh kata ka jingkhuid jingsuba. Ki shu ring tang ngin ki jaboh jabai. Ngi sa siew ha man la ka shi sngi 100 tyngka. Hapoh une u kontrak ba la wai wai ïa kane ka parking. Kane ngi la dep start naduh snem 80, naduh por jong Bah Tabung Nongim kum u chairman nyngkong Bah Tabung, jong Bah Bros L Nonglait. Kito ngi long rangbah jong ngi, ngi long pateng hadien. Kaei kaba ki ïalam ma ki, kaei kaba ki thmu ma ki. Te ngi hap bud ïa kiei kiba kum ma ki, kine ïalam ïa ngi kiba la leit. Ka sienjam jong ngi mynta ngi hap kyrpad biang la ngi kum ka session. Ha kaba ïadei nyngkong eh bad municipal, nangta ngin sa ïaid ha ki bor ba hajrong. La ka long hangno hangno dur ngi ïa kane ngin ym ailad. Ba ngi hap leh ïa kaei kaba ktah ïa ngi ki driver, ba ktah ïa ngi paidbah. Ba pyndonkam ïa kine ki jaka, la katta snem la pyndonkam. Lada ka sorkar kam sngap ïa kaei kaba ngi la kren namar ka jingeh jong ngi paidbah, ngi ruh teng teng la liang kum ki session ngi hap shim da ka rai. Hadien ngi la dep shong committee, executive committee lane ka general meeting jong ngi, kaei ka sur paidbah. Hynrei ngi kum ïalam ngi kwah ba lada ka sorkar kam sngap, ngi ruh ngi strike shuwa ïa mynta shuwa. Ngin ym ïaid kamai shuh. Sa kawei pat ka jingeh, ym dei tang kane ka jingtrei kaba trei mynta hangne. Te ka mut ngi kwah ruh ban pynpaw kumba ngi la leit barabor sha office jong ka municipal ban pyni ba kine ki paip um, kine ki nala um, kine ki nala um hapoh kane ka parking ruh ka mut ki la set lut, ki la set lut ki nala ka mut ha ka por ba jur slap ka mut hangne ka long kum ka thwei. Te ka mut ki passenger kiba wan lane ki nongthep mar kiba wan hap ñiom beit lyngba ka kti. Te ka mut kane ka long ba ngim shu ïahap shuh kein. Namar ngi hap siew ïa ka dor hangne. Ba la ka dei jong ka municipal hooid ngi sngewnguh ïa ka ba ka la pynbiang ïa kane ka jaka. Ngi wan kylleng kylleng sdang naduh Smit, Sohra, Shella bad kumta ter ter Nongstoiñ. Ki Bhoi, kumta ter ter kumba ïadei ni, ki War, Pynursla, naduh na Dawki, na i na tai baroh khoit, baroh khoit ki wan lut hangne. Te hynrei ngi i ba na ka liang ka municipal kam i kheiñ jingmyntoi na bynta jong ngi namar ba imat ki kheiñ ba ïa ngi, ngi dei tang ki driver suda, ngim tip ei ei, sa ba ngi dei ki nongkyndong, ki nong kumta. Hynrei ngi kwah ba lada kumno kumno shisien ba la siew ïa ka pisa, mut ki ruh ki dei ban pyrkhat na bynta ka jingbit jingbiang lang jong ngi, khamtam ha ka liang ka koit ka khiah. Te haba ngi peit hangne ka jingjaboh kaba bym nang ong shuh, hynrei ïa mynta kaba ka bneng ka rang kumne ngi dang i don burom hangne. Te hynrei ban da dei ba don saw slap ka mut hangne, phin ïa ïuh ruh synshar. Bapli mut da wan ïalam khlung ruh hap ïoh lyngba ka ktieh. Wan ïalam lyngba hap ïoh ktieh. Wan thep mar hap ïoh ktieh. Hapoh kali la bit ktieh lut baroh khoit. Te baroh khoit ngi ïa kwah ïa jingkhuid. Halor kane ka bynta mut na ka liang ka municipal ruh ka dei ban kham pynkloi. Bad lada ka municipal kam kloi kam lah ban trei ka dei ban pyntip ïa ngi ki session khnang ba ma ngi ruh ngin leh hi da ka bor la jong na ka bynta ka jingibit ibiang jong ki driver bad kumjuh ki passenger kiba wan ha kine ki jaka. Te na ka liang jong ngi ngi kyrpad ïa ki ba ki dei ban sngewlem ïa kane ka jingkyrpad jong ngi na ka bynta khamtam eh na ka bynta kane ka jingkoit jingkhiah. Ngi kum ki association kiba ïa im hangne man la ka sngi, kiba ïa kamai hangne man la ka sngi, ki driver, khamtam ngi ki driver, nangta bad ki passenger kiba wan hangne man la ka sngi. Nga trai phi i kane ka jaboh kaba don ha kane ka jaka ruh mynta. Kane kam dei ka jaboh kaba mih na poh kali. Kam don ka jaboh na poh kali kaba long kum kane. Hynrei ka dei kane, dei lyngba kine ki dukan sha kiba la bun hangne bad ka mih kine ki jingjaboh namar ba ki paip bad ki nala ki la set lut. Te ka mut na ka liang jong ngi mut ngim don shuh kata ka jingkhuid jingsuba ba ngi wan na kane ka jaka. Long ban ngi wan ngi ïeng ha ka jaka kaba jaboh, hynrei ngi hap siew ka dor kaba biang ka sorkar. Te ka mut naduh ba ka la ai kane ka parking ngi kwah ba kane ka jaka kan long kaba khuid kaba suba. Hynrei katba nang ïaid ka por ka mut kane ka jingjaboh kam duna nangne, ka nang bun nang bun. Te ka mut ha kane ka por ngi ke kwah ban pynpaw sha kine ki bor ba halor ba haba ngi la siew da ka dor mo ïa kane ka jaka, ym dei ba ngi shu pyndonkam ei hangne. Te ka mut ngi kiba dei peit ïa kane ka bynta ka mut ki dei ban sngewsynei lem na ka bynta jong ngi khnang ba ma ngi baroh kiba wan ha kane ka jaka ngin ïoh ïa kata ka jingkhuid jingsuba bad ba ngin ïoh ïa kata ka jingkoit jingkhiah ba biang. Hynrei mynta lada ngi wan hangne ngi hap ban set ka khmut. Ngim long shuh tang ban ïa ring mynsiem ruh. Te ka mut ban lada dei ma ki ki shah ban wan ïaid hangne nga trai kim sngewtynnat. Te ka mut kajuh ma ngi ruh ngi dei ki briew, ma ngi ruh ngi donkam ban ring mynsiem ïa ka lyer kaba khuid. Ka mut ngi kyrpad ïa ki bor ba dei peit ba kin peit lem, peit shatei ruh, peit ka dei kaba don ka kali shatei. Ki briew ki ïuh na ktieh ki kiew ha kali. Ngi kwah ba ka kali ruh ngi kwah ba kin khuid. Ka mut da ngi rung hapoh kali ka la bit ryngkat bad ka jaboh. Ka mut ngi wan hangne ka long ban ba ngi wan ban kit ïa ka jaboh sha shi jaka ba ngi leit. Te ka mut ngi kwah ba na ka liang ki bor ba dei peit ki dei ban peit lem na ka bynta kane ka jingkhuid jingsuba sha kane ka jaka.